วันเดิมมักมันจะมีอะไรบ้าพาบัดกี่จริงฟุตไลจริงทิ้งบัดเดียงngasuling agam dan sim ngas no bisa try to one ban cho yang nalangatip di tang mamigi try ya do no chong ang balaban pen pai na jing kus le sha jing ngen na jing so si sha jing men ki jing bang mi pen kya la ha o priu ka lom bam la ya ka men si ba bang nuon jing is nei jom em pen tu chi sha ngan om shem ko ma mi